support dia kesanam nada pikwa ban juba papingan kren ada ngabai lo bang support dia kesanam nada kun gibat kem yang aru ai bakin kem namar om lele namar nga support dia kesanam namar ba akwa aja ka juba kum no ura chuyak ti kum taken nga support dia ka om dai ban chushim kabu om dai ban chushim kabu baka sonam ka penjabi ulok wajong to tengah lajong ba asun that burom no ya ka pimla aban long gumda oi ngate ngai thuo ye fi nga support ya ka rusniu amde ye rupha oi je to upri balaya pola lei amri lei hre ngin wat ya ka proof kan in wat ya ka proof kan sapau namar ba kasunam kadeka katnga ka jong ura to balaya pun keteng kumnom tebre ya rengatip bat pengambil thuiro hendai pimdai ban keno bakumne kumtai balai pen chukunno kumtu kumne gemdai nga supa dia kesanam balai nga supa dia ka bakan pra dia ka jong ahok bat kerong renjing la jong kumno ka tak tiau tengah jong yulok la jong nga supa dia kesanam andai kata lang viral ai bangan viral am kuslai lang sa kemlang bat karungan sa kemlang bat kangam kuslai na mga support dia ka namar om dai tang banong pan suthat ba kasonom ka pindiam ulok pajong Henry Watt chua ya ka jing bah sa tip kumno ka penjap kumno ka le hang taken pa ka sa tip namang thuo ya fiam wat ngoi ai ada bon kinong biu mental don hadu 415 nai bat ngam khusla ye kata mo hadu saus pa san phau khandai ada ong bang akren thalala na krisniu ladang krisniu wa support ya kasanam namar balai nga support ya ka bangan yok ya ka jing baha ken nga support bakan phla ken ya ka hok kumbanga nga im nga sa viral nga im nga sim ya ka jing im ka jong ka ban ka jing im ka jong nga support ya ka ai ba ka kan phla jing sisa ai bangangan phla ya namar ngai ikini wem kapet ya ka wi ka new kren kumno kapet ya ka wi ka new kren ta kumno kapet ya ka wi ka new kren kumno had ban ong mo kendai present ban ka kan be ja khasi kendai pu kendai present ka jing new karon siteng par ka jing bha ka siteng namang ada simil ka jong ko jing im kumno nga viral kumno nga lenti kem yo ban kem ye ka beb ka jing sha kumno nga lenti kumno nga im te kum ka sonam ro ada pimpat yo ka jubab enai da pen viral kluma de ka jing im jongka enai pen viral go ngai pang kren ada ngai ka bri ko famous nga kren te ka jing shisha ada pimpat yo ka jubab enai da kren de ka jing shisha ada kakak kesonom kala plahok de ka jing shisha bali nga yarap de kesonom happy ban yarap namal nga happy namal nga de pishemil ko jong ko jing ye mem nga happy ban yarap nga ban yarap ikum no fikran ai ba kesonom kan clash wa hapo nga support ya ka nga support ya ka wat ngam te mga thok nga support ya ka sanam mala ngaro ngala de ka brigum tanom suwakan namaki jubab kipat pau kipat sai nga support ya ka oi uraj itu hitip kito kito hai na itu bhaya ki amne mai itu ka sanam itu uraj kamba lawan ko ada viral करने का वीडियो आए बकन viral nama kaji shisha na itu shisha ya auto lok jong ka na itu shisha mande mga thok kia tho kim dai pa kia tho apa indo kia tho apa bangalore yes na itu te na rang itu baleng chukan halat yes tar pi pa pen viral ka video jong ka pep pen viral ka pep ka jing ha menin kami rungale live penta kami rungale live balai thay pen ngalangnya ngalakadang ngaladap adu sadam ban page sonam ha on Instagram kumba on ni ka be pakan be jig
ngatai men page kadang wa support ya ke senam review kata nga support ya ke senam ada ka ai ka jubab ke pasisha ada ka ai ka bejubab oh balai nga syukur start ya kata mar ngarung ada ka beri go famous ada ka beri go pau na kadang nga happen jeng menta ban le live kinong save kila de save omle le nga tengah comment nga support ya ke senam oi tung ka jing im go ngaro ki social media app hapok make la ki shuying lam le skap nakawai ka new kren kumno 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 san no kuno san hima skap no youtuber skap na to mau for skap to rupang ngala thaj ban skap ngai thuang asai besam kung ka jing im go ngala thaj ban skap namar ngar wala de ka ei Tagadaw nga support na mabanginyo ya ka jubab na marbaka hoy ngating ituog yung nga support ya ka sonam daw raju ya proem nga isni ay hoy nga isni ay yung tulok dyan ka pa sa Punjab nga isni ay but yung balalit bulalit ay bonlit henry ngan ong kaway ay kibadang im kin im ka jubab sa iyo okay Nama kesunam beli nga support ya ka bahkan ai ke jubab hapo Meghalaya bahkan jubab beli ke Punjabi ulok ke jong yes beli ke Punjabi ulok ke jong takata nga support ya ka kamdei ka beri ko bas new per kamdei ka beri ha kare betang shiteng de non kam man ken no than ya ka jing im jong kiwai Bikin nak pakai Punjabi ulok jong pila dan ke proof. Oi ke proof sosial media kalapau. Henry ai pakai jubab ke try dul ke try dar pak baulok jong ke Punjab sisana ke pada. Hadu mentar umpat lap. Baka Punjab makane Punjab kiwai ne. Oi kiwai gila ni. Kemandawan Punjab. Ai ngayon iba doon ka social media ka baong ka social media ka sa kenok kung ni ko tawag kanina hadu uraj minta umpa keren ngayon ka YouTube umpa keren umpa asway ka jubab na kasunam ngaro nga kwa nga kumwari ka beri wala viral bala famous po Meghalaya nga kwa approve na kasunam balay nga support ya kasunam kum ko jing im la jong haban support kum ko jing im la jong kremle ngale nga haban support do jong jing sonam nga ngam punya haban ki story la jong ka story jong ka sonam ka story jong em kaya hap kad bot nga shuong no bangadai ka brew kabaklan bor berkabala banias sajek nia yakin em ngalaj im cok ki umat ai bakin jauh kamesim ai bakan pai Henry kajing long bapinchim ya kajing im krem dala kajing bupasisha no kaban sim ngati ngasap medin kasnya lalai ka support ka sanam mentang support tang mga maroy ba support ya ka himtep payala jong ka jing im de psem pagi khasi ki penbarai kumno ya ka jing im ka jong ha ngam kena than bagi khasi penbarai bijing jong ha Henry nga bakla ang kandiat kisim ka buban baral haduk kaway ka Meghalaya Lord of my faith in myself and that in my life I'm fine Doni ki bakam nya ka jubab ngan ai dei bangam dei ka beri ko paduk ko nyaduk Henry bangan na poy ka jubab ada pimla ban jubab pai ka jing im jong pi kan nong kum nadu menongan de ong e kintin lai pusin nadu bon takti nga madu bon chimu ge jing ada pisim ya ke jim nga habdi ya ka snam ko jong ada pimla pandi ya ka snam jong ta pet kai ka jing im
yang sim kelama de kecil na support ya kasana bas ngoi ang mga maroy bas pa aru ka social media pero kawai la ki ibenya ka hantay nga support ya ka baro ka Indian la ibenya ka baro kinang may kalayakit Barcelona Bangalore adu che baro ki jaka po Indian la viral gaya tang mga maroy bas support ya ka balay nga support ya ka akwa ya ka jubab bakakan ay hok ya ka jubab basisya na maban supay ya kiniw nga ithaj supay ya kiniw nga thaj